khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei phi ki paralok baroh sa shisien ha kane ka por, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi kaba ngi ju wanrah na ka por sha ka por ïa kaba la tip kum ki saw aïom ki por. Hooid, nga tharai namar ba une u dang dei to snem ba thymmai mo, snem 2024. Te nga shim ha kane ka por ba lada u la dei lypa uto u bnai Rymphang ne u bnai ba ar jong snem ruh, nga shim ïa kane ka lad bad ka kabu ban ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh. Te ha kane ka por jong kane ka program paralok, ngi don hapdeng jong ngi ïa iwei na ki riew kongsan bad i riew shemphang iba nga lah ban ong. Bad ba ine i dei iwei na ki longkmie iba la leh ïa shibun bah ki kam. Bad ba lada ngi pyrkhat ïa ka jingnoh synñiang jong i sha ka imlang ka sahlang ka long shisha ka jingkyrkhu. Bad ba nga ngeit skhem ba lyngba kane ka jingïakren kaba lyngkot kaba ngin ïoh ban wanrah sha phi ha kane ka por, lyngba ka jingïakren bad ine i longkmie, nga tharai kan long shisha kata ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ruh ha kaba ïadei bad phi ki paralok kiba sngap ïa kane ka program jong ngi ha kane ka por. Te ïa ki kam bad kiei kiba ine i longkmie i la leh, ngan ïeh ha i ba in ithuh lane ba in nang pynjanai shuh shuh ïa kata ka khana ka jong i, bad ba phin nang tip kham shai. Te ha kane ka por kumba nga ju leh na ka por sha ka por paralok, ngan ym pynslem shuh ïa ka por, to ngin ïaid shakhmat ha kaba ngin ïoh ban sngap ïa ka jingïakren ha kane ka por bad i Kong Silbi Passah. Kong, ha kane ka por nga shim ïa ka bynta ban pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program jong ngi Ki Saw Aïom Ki Por, ha kaba ha kane ka program ngi la ïaleh ban wanrah ïa ki riew kongsan ki riew shemphang kiba kum ma phi, kiba don shisha ïa kata ka, ngi lah ban ong kata ka jingïohi jngai mo, bad ka jingangnud kaban leh kaei re kaei na bynta ka imlang ka sahlang. Bad ngi da ai khublei ïa ka por kaba kordor jong phi ba phi la pynlait khnang. Hooid, ngi tip ba phi long i briew ba bun kam, hynrei ka jinglong la kloi jong phi ban ai khyndiat ïa i por na ka bynta ki paralok jong ngi kiba peit ïa kane ka video kan long shisha ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ruh ha kajuh ka por. Te nga kwah ba phin shim ïa kane ka bynta nyngkong ka long ba phin pynithuh ïa lade mo, naduh ka kyrteng trai, ïoh lehse nga dang don iba duna hangne hangtai, nangta pat de ka jaka shong jaka sah, bad ha kaba ïadei bad ki kam ki jong phi. Khamtam kaba kongsan eh ka long ba ïa phi la tip kum ita i Padma Shri Award mo, ba phi la ïoh ïa kata ka khusnam kaba khraw ne kiba khraw tam hapoh ka ri. Te nga kwah ba phin batai pynshai khyndiat na ka bynta ki paralok jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun ïa ka jingkylli jong phi mo ha kane ka por. Nga da sngewtynnat shisha ba phi wan. Phi ruh phi da pyllait por khnang ban wan ïakynduh ïa nga. Te kaba nyngkong nyngshap ngi te nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba ai ïa nga ïa phi ka jingkoit jingkhiah ba ngin ïa lah ban ïakynduh kumne mo, ban ïakren, ban ïakhana, ban ïathuh ïa phi ïa kiei ki kam ki jong nga. Te kumba phi kylli phi ong ba nga dei nonghikai naduh mynshuwa. Te nga hikai hapoh Khasi Jaintia National Government School. Te ha ka por ba nga hikai ruh nga hikai lang pat ka ktien Hindi. Te ha ka por ba nga hikai ruh nga trei shitom katba lah, namar balei nga sngewthuh ba ka lawei jong ki khynnah rit lane ki samla lane jongno jongno ruh ka shong hi ha ka jinghikai bad peit jong ngi ki nonghikai ha skul. Ka dei. Nga long kum ka kmie ha skul bad ha ïing. Te kane ka jingangnud jong nga ban trei shitom ngam ju duh ka bainong ba nga ïoh. Da nga trei naduh ba ki dang ïarit ki khynnah ruh. Nga ka sorkar nga ka la ithuh ban ai ïa ka district award. Ha kata ka por. U snem. U snem u dei ha ka 2098. Lada ngam bakla namar u snem 1998. 1998. Hooid. Te nangta pat de nga trei shitom hi kumta kumba nga ong ïa phi. Nga la ïoh pat de sa ka district award hi na ka Meghalaya government jong ka Board Education, kiba peit bniah ïa ki kam jong nga. Khyndiat shuwa ba ngin ïaid sha khmat ma nga kwah ban kylli ba naduh u snem aïu ba phi la sdang ban hikai bad hato ka dei ka namar phi la ong ka subject Hindi. Te hato phi la pyndep lane phi la graduate ïa kata ka subject Hindi ne hato ka dei na kata ka jingshemphang lane ka jingnang ban kren hi na lade ne? Em, ka long kumne kein. Nga da pule, nga da pynshitom ïa lade. Oh. Ïa ka extra ïa jong ka Hindi kein. Nga la pyndep haduh Covid ïa ka Hindi. Te ka jingsngewthuh jong nga ba ka Hindi shisha nalor ka English ruh ka long kaba donkam bha ïa ki khynnah. Khamtam hadien habud kin da leit shabar te. Shabar ka state jong ngi. Nga shait pyrkhat ïa kata. Ong ngan pyrshang hi ban hikai ïa ki katba lah. Ba ki dei ban nang ïa ka ktien Hindi ruh kein. Hooid, kumba ngi la tip ba ka Hindi mo ka dei kata ka national language. Hooid. Kaba baroh ngi ïa pyndonkam ïa ka. Hooid. Te ngi sngewtynnat pat ba ngi don ïa phi iba long ita i nongprat lynti mo, iba pyrkhat jngai bad ruh phi phai khmat sha ka ktien Hindi. Te to shuwa ba ngin poi sha kata ka bynta kaba kongsan eh ka long ba ngin ïakren shaphang kane ka award Padma Shri namar ka jingthmu jong ngi ka long ba nalor jong phi namar ba hashwa jong phi ruh ki la don lypa kiba ïoh ïa ki Padma Shri mo. Kum ita i bah iba tem ïa ki duitara bad iba shna ruh ha kajuh ka por. Nangta pat de kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin kwah ban wanrah ïa phi hapoh kane ka program jong ngi ka long ba ki briew napoh ka jylla jong ngi ruh mynta kim duna shuh kita kiba ïoh ïa kata ka Padma Shri. Bad kaei kaba pynlong ïa ki ba kin ïoh ïa kane ka Padma Shri ka dei lyngba ki kam jong ki. To, hashwa ba ngin poi sha kata ka bynta kaba kongsan kumba nga la ong, te ïathuh ïa ngi namar ba nga ju tip ïa phi kum ita i nongthoh jingrwai lane ita i nongthoh poetry. Te ïathuh ïa ngi khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka bynta pat jong ka jingim jong phi. Te ha ka jingim jong nga hi mo, ka jingsdang kumba ong noh, ngan ïathuh pynkut ïa phi ba hadien pat da nga la dep ïoh ïa ka State Award, nga ïoh pat de sha ka National Award na u President Kalam. Ba la recommend ïa nga nangne hi ruh da ka Education Department, Human Resources. Nga sa leit shim na u President ha kato ka por ha u snem 2005. Te ka mut nga sngewsarong bha balei ba Ha ka por ba nga leit shathie sha Delhi ruh, ba nga leit shim ïa ka award ruh, bun hi kiba ïakren da ka ktien Hindi. Bad ka ktien phareng lei lei ka ïaid hi shah shah. Te nga kham sngewsarong namar balei ba ki bun kiba wan ïashim bynta hangta ruh ki dei kiba ïakren da ka Hindi. Te nga ruh nga ïakren lang ïa u Kalam ruh da ka ktien Hindi kai. Te u sa ong kai, u ong ba ngam tip ba ki nong Meghalaya ruh ki nang hap ban kren Hindi. Te kata kawei ruh ka la pynlong ïa nga ba nga ong nga, em, kine ki khynnah jong ngi, ki khynnah samla jong ngi ruh ki dei ban nang bha ïa ka English. Mo, namar ki subject hi ki depend ha ka English. Te ki dei ban nang ruh ïa ka ktien Hindi, khnang ba kin ym shah pynbieit te ha ka jingïakren jong kiwei kiwei, ki sngewthuh ïa ka ktien Hindi. Te ha ka jingïaid lynti jong nga, ngan ïathuh ïa phi ba nga thaw ïa ka jingrwai mo. Kaba nyngkong nga leit ai training hapoh DERT. Te nga hikai jingrwai ïa ki nonghikai baroh. Te ha ka jingai mynsiem jong i Kong Sukjai Warjri ïa nga, i ong hikai ïa kawei ka jingrwai national, ka jingrwai kaba kin rwai ki nonghikai ban rah nangne shathie. Namar baroh ki state bapher bapher ki pynrwai la ka jong ka jong ka jingrwai ha ka ktien la jong. Ba kin rwai ki nonghikai shathie haba don ka seminar jong ki nonghikai. Kaba long ha? Kaba long sha Delhi. Sha Delhi. Lane sha kino kino ki state. Ka tip hi kumba ki leit ki state ki Assam ki rwai ka jingrwai la jong. Kiba leit ki Bengali ki rwai jing Bengali, ki Nepali ki rwai jingrwai Nepali. Te ka ong, i ong ïa nga hikai. Nga da doh ïap, nga da pyrshang ban hikai ïa kata ka jingrwai. Kata ka jingrwai ruh kaba nga ai kyrteng, Kat shaba phai tang da jinghun. Ki rwai ki nonghikai. Bad ka madam jong ngi ha katu ka por ka dei ka Kru, nga la klet na ka kyrteng jong ka. Kaba dei peit ïa ngi, ka da recommend ïa kata ka jingrwai ba ka ong ka biang ban rah shata shaba phi ïaleit sha Delhi ban pynrwai ïa kata ka jingrwai. Te kaba lyngngoh pat de kumtu namar nga shait leit barabor em shabar ri. Ki don ki nonghikai pat de kiba ïohi ïa nga, ki ïohi, ki ïohsngew tu rwai, ki shait rwai kai. Te nga sngewhun ne ba ka ktien Khasi jong ngi pliang don hi kiba sngewtynnat ban rwai ktien Khasi ruh. Te nga da sngewhun ma nga da ïoh ban pynsuk tang ita ruh. Nga kmen haduh wow. Te Kong Suk ruh i kmen bha ba ka la rung kata ka jingrwai, kat shaba ki leit kata ka jingrwai. Ka don beit ha ka mynsiem jong nga haduh mynta ruh, itai jingrwai nga shait kynut beit namar balei ba nga sngewtynnat. Nadien nangta pat de nga nang ïoh mynsiem shuh shuh ba nga leit hapoh All India Radio. Ki ai program ïa nga ban thaw ïa ka jingrwai Human Evolution. Ka dei ka jingpynlong ïa u khun bynriew. Ha u snem. Ha u snem. Kitu ruh dang dei ki khat hi. Ngam da kynmaw ba la slem eh kan. Namar ym poi pyrkhat te ban ïakren pat da kumne mo. Hooid, hooid, ka dei. Tang ki kam ba nga leh pat da te nga kynmaw kan. Dei, ba sngew ïa mo ba. Em, lei, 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 ngi sngewtynnat ha jingshisha ïa ka jingïathuh jong phi. Te ynda haba ki shim ïa kata ka jingrwai, ki ong kong ni ka sngewtynnat bha kane ka jingrwai. Te ki shait pyntem bha. Ïa katu ka jingrwai pat de ruh nga ai khrek khrek thabai jingshai. Ngam ju klet ba i don, u don uwei u rangbah ha katu ka por ha All India Radio. U kylli nga da ka phareng, u ong na, "What do you mean?" Ma u ong, "Ka mut aïu kane khrek khrek thabai jingshai?" Namar nga kynmaw khrek ka thek kynta ba ni nga ai khrek khrek ma thabai jingshai, taba ka dei human evolution te ma. Ka jingpynlong ïa u khun bynriew te. Nga ong, "Sir," nga ong, "ha ka Bible ki thoh te sir ba shuwa ban pynlong ïa ka pyrthei U Blei u ong to ai ka jingshai." Very good, u ong ïa nga. U ong na, "Sngewtynnat ma ba phi kynmaw ïa kata." Nga ong, "Te sir ma." Te kata ka jingrwai haduh mynta ruh ki dang pyntem hi. Tyngkhat tyngkhat. Phi ïohsngew hi. Katu jingrwai ba ong ale ale. Ïa bam jasong, ai lei ïa bam kwai. Katei kato ka jingrwai. Ka ma nga thaw ma nga ha kato ka por. Bun bha ki jingrwai kiba nga thaw ma nga. Kiba ngam lah ban batai namar ba imat ki ïa sngewtynnat. Ïa ki ktien, ïa ki sur, sa kawei ngan ïathuh ïa phi, nga ngam ju pyndonkam da ki tiar put tiar tem jong kiwei. Nga pyndonkam beit tang ka duitara, ka Marinthing haba dei ba dei. Nangta ba dei ka bisli, nangta ka bom, ka ksing, te ka chkudiah ruh haba dei ba dei, katkum ki sur, mo. Nangta ka mieng ruh haba kynjah kumto ngi shait pyntem tok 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 tok. Ban ïathuh ïa ki jingïathuhkhana lei lei kumto, nga shait pyntem ïa kita ki sur. Ka bom, ka ksing, kito baroh khoit bad ksing shynrang, ksing kynthei, ngi ju pyndonkam beit. Te ki ruh ïa ka jingrwai sngewsih pat de nga pynhikai Marngot. Kumba ki don kiwei ki jaitbynriew ngi ruh ngim duna shuh te ha ka jingpeit jong nga. Ïa ki tiar put tiar tem haba nga leit kylleng kylleng kai. Ta. Mo. Hooid. Nga shait sngewsarong bha. Da don ki kiba wan kylli lei lei ma. Kane kaei, kane kaei te. U da sngewsarong bha te ban ïoh ban batai. Ha, bad ba ïoh ban batai ki kein ngi da ïathuh kein. Balei ngi thaw ïa kato ka tiar. Mo, balei ngi thaw ïa ka duitara. Kito kein. Balei ngi pyndonkam ïa ka mieng. Te ïoh ban ïathuh ba dei jingïathuhkhana te ngi ka sngewbang bha kein ban sngap. Ka dei kata ban thaw ki jingrwai nga thaw. Te mynta kane, ha u snem 2007, ki jingrwai ba ka pyllait ka KSU, ha ka U Riewkhraw ka dei ka kaset kato ne. Nga shu ïathuh ïa ki jingrwai. Ba ki rwai ki khynnah Tirot Sing, i rwai Mana, ma phi, nangta pat de u jingrwai u Kiang Nangbah, nangta pat de ba rwai u Desmond. Kynmaw, itu u Desmond. Nangta pat de ka jong u Eclipse, kato ruh rwai Desmond. Itu ki jingrwai kiba nga compose ma nga, ba nga ai present ïa ki khynnah, ha kato ka por, ba u Paul u dang long president ne. Oh, Ban Ker. Ban Ker ba long, ha, Lapang. Te kito hi ki shu ïadon ryngkat bad nga ban thaw ïa kito ki jingrwai ruh. To ngan kane ktien ïa phi khyndiat. Te ka mut ïa kito ki jingrwai kiba hapoh ka thup jingrwai jong ka KSU. Long ki bun kiba phi thoh hi, phi pynwandur ma phi. Hooid, nga thaw hi ma nga, ki khynnah ruh nga khot nga ong khie leit ïa rwai. Namar ki dei student jong nga te. I Mana, i ma phi, nangta u Rilang Jyrwa ruh. Hooid, u don hangto. Ki bun kito ki khynnah kiba ïa rwai hangto. Nga sngewtynnat shisha namar balei ba nga nyngkong nga kwah ban ai khublei ïa phi namar ba phi la long shisha kata ka sharak nga lah ban ong ïa ka jylla namar ba lyngba jong phi, phi la ïarap ïa ki briew ba kin sngewthuh shaphang ki tiar tem tynrai jong Khasi. Mo, kaba nyngkong. Hynrei kaba nga kwah ban buh jingkylli hangne pat ka long ba hato ïa kane ka kam thoh jingrwai ka dei kaba phi la sdang naduh ka por ba phi dang samla ne kaba dang ha kine ki ngi lah ban ong. Hap i ban ïathuh ne. Naduh dang samla. Ngan ïathuh ïa phi. I Ma Birwel Kyndiah ba long kum u khlur nongthaw jingrwai jong ka Ri Jaiñtia jong ngi. Bad i Bah Wanswet i ba hikai ïa ngi. I Bah Baptist Wanswet te. Ba thaw tu jingrwai Khynrem Pnar Bhoi War. Oh. Tu ka jingrwai ruh ngi la ïa rwai krup lang te. Bad i Bah Wanswet. Bah Brek. Ngi ong Bah Brek, Bah Brek. Te nangta pat de bad Bah Birwel Kyndiah. Ka Wah Myntdu. Nangta pat de Khiwoit Khiwoit Sohrakhai. U Keiñ. Ngam lah shuh ban kynmaw ki jingrwai kiba nga thaw, ba i thaw ma i nga rwai ma nga. Bad kane ka rukom thaw jingrwai jong i em, nga shait peit de. I thaw kumno. Te nga ïoh mynsiem i shimat nga don hatat ka jingangnud, ka jingkwah. Te katba nang slem ki por nang kwah te. Ba ïoh por hatat, ba pynlut por hatat tu. Te shu long ka long kam tu. Te nangta pat de, mynta kane ruh, namar ba ïa u Kiang Nangbah ruh nga la thaw da ki jingrwai Khasi. Ba ong ka All India Radio. Ki ong sngewtynnat kong ki jingrwai ba phi shait thaw ma ki. Thaw noh sa bad ka jingrwai Khasi sha u Kiang Nangbah. Phi thaw tang ki jingrwai Jaiñtia. Ïa kata shisha te nga tang ki Jaiñtia te nga shait rwai, shait compose ïa u Kiang Nangbah mo. Te mynne kane nga la thaw bad ki jingrwai. Ta ka daw nga la ong ïa phi mynne mo. Nga ithuh map ïa nga, ngan kynnoh ktien ïa phi namar balei ma nga kwah ban pynithuh ha kane ka por ïa ki paralok jong ngi. La ban ong, i Kong Silbi i dei i Pnar. Tang ba i la shong la sah noh shane shapoh Shillong. Kumta nga tharai ïoh ki paralok kin ong ba i dei i Khasi tang ba hapoh kawei ka lama ngi long u Khasi tang ba i dei i Pnar namar ba i dei jait Passah. Mo, te ta ka daw i la batai, i la ong ba i la thoh ïa ki jingrwai Pnar. Te hynrei mynta pat katba nang ïaid ki por phi la ïaleh ban pynkhleh mo. Ha, pynkhleh. Ki jingrwai Pnar bad ki jingrwai Khasi. Te ka long shisha kaei kaei ba sngewtynnat. Katkum kane ka juk mynta dei. Ka la nang shai ka jingstad, ka la nang par kum ong kylleng kylleng, ka bor sngewthuh ngi nang ïa par kylleng kylleng. Te ngi kwah kein ban tip ïa ka story jong ki Pnar ruh, nga kwah ban pynphriang ha ktien Khasi, bad ym dei tang ha ktien Khasi, ktien Hindi ruh. Nga shu thaw ki jingrwai ktien Hindi ruh, nga tharai phi ïohsngew hi hapoh Doordarshan ki ju pyntem ktien Hindi. Oh, mynne ha kane ha ïing jong u Governor ruh, ka Republic Day khynnah jong rwai ki rwai ktien Hindi te. Namar balei? Ban pyni sha ka pyrthei ba ngi ki Khasi ki Pnar ngim duna ha ka liang ka bor jingsngewthuh kein. Ngi pyrshang katba lah ban ïa pynbud lang ba kin ong kito te kim nang. Kin ong kito kiba nang. Ym dei ba ïa kren kop, ym dei kwah ban ong te kim, ym dei ba kin peit hapoh ki briew ba ong noh ma. Hashwa ba ngin poi sha ka bynta ha kaba dei bad ki khusnam namar ba kumba phi la mait phang mynne. Kiti ki ar tylli ki khusnam bad kawei ruh ka khusnam kaba phi la ïoh na u Prime Minister, oh, na u President jong ka ri ha kiti ki por ba la khlad. Nga kynmaw ba ha ka por ba i Doctor APJ Abdul Kalam mo, i khlad te hapoh Bethany Shillong. Te ka la long shisha ka jingkren briew namar balei ba khlem poi pyrkhat. Yn shu ong noh u briew ba bat ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh hapoh ka ri un wan ban khlad hapoh lane un wan ban ïap hapoh ka nongbah Shillong. Te ka long shisha ka jingsarong mo ha kajuh ka por ngi lah ban ong. Ym dei kaba ka jingsarong ha ka rukom jong kata ka jingsngewkmen ba u wan ïap. Hynrei ka long ka jingsarong namar ba ïa ka thup jong ka kyrteng jong ka Meghalaya la thoh hapoh kita ki kot kiba donkam hapoh ka ri mo. Te ha kato ka por batai ngi khyndiat, ïalam ïa ngi sha kito ki por. Naduh kaba phi ïoh ïa ki khusnam na ka kti jong u President na kito ki por, nangta pat de na u Pranab Mukherjee, nangta pat de na u Lat ka jylla, bad haduh kane ka khusnam kaba mynta kaba phi ïoh na ka President jong ka ri ka Droupadi Murmu. Kan kine pat de ki khusnam kiba na u Kalam kumba ong ïa phi, te ka dei ha ka por ba nga ïoh na ka Human Resources Education mo. Te hynrei kane kawei pat de na u Pranab, kam da dei eh ka khusnam, ka long tang ba u shu sngewtynnat ïa ki jingrwai jong nga. Nangta u ai ïa nga kum ka gift. Honorarium long kumta. Ka long kum ka gift. I hangta ïa ka dur mo. Te ka long kum ka kynja gift ba u sngewtynnat palat ïa ka jingrwai jong nga ha ka por ba u wan ha ïing Governor. Nangta u sa ai lang bad u Governor don hangtai. Te hynrei shapoh South Africa pat de ngi ïa leit na ka AIPC. Ka dei kaba nga ïoh na ka bynta ba ngi thoh ïa ki kot Khasi poetry. Nangta pat de ka dei ha ka 22 tarik u bnai ba 10 ha u snem 22. Ka mut ki ai ïa nga ha ka term pat de ruh The Lady of Hope. The Lady of Hope. Kynthei jong ka jingkyrmen. Te nga sngew ba kine kiei kiei baroh ki long, ngam sngewsynei ban ong, nga shu ong beit ki jingpynïaid ba stad jong u Kynrad. Namar ba haba nga leh kaei kaei ruh nga shu ong beit ko Kynrad, da ba ka ibit ba ngan ïoh, ngan ïoh, ka bym ibit ruh nga la sngewthuh ba ka bym dei ba ngan ïoh. Te nga shu sngewnguh bha ïa kine ki aïu kiba nga ïoh beit. Kawei pat de nga ïoh na Bangkok. Ani sha tu sni. Kato pat de nga ïoh na bynta, mar ïa dep ïoh ïa ka na u President jong ka ri India. Te nga ïoh pat de sa nangta na Bangkok. Nga ïoh pat de ïa ka educational excellence. Kaba mut mynta u snem ne? Em, oh. Kato ka dei ha u snem 10. Oh, acha, 10. Mar ïa dep ïoh ïa ka National Award. Te nadien nangto pat de nga ïoh sa ïa ka People Choice Award napoh Assam. Ba nga leit receive na u governor jong ka Assam. Assam. Te nadien nangtu pat de nga ïoh pat de sa ka Tirot Sing Award. Hangne hi ki ai. Oh. Hangtei hapoh ha ka Republic Day ha u snem 14. 2014. 2014, 26 tarik. Te nangtu pat de nga ïoh pat de sa na u Chief Minister jong ngi man Purno Sangma ha tu ka por. Nga leit shim napoh Rangre. Ba ki ai pat de ïa ka award pat de kaba nga long nga biang ha ki jingpule jingthoh jong nga ki ai de ka Khasi. Bad ha ka jingïadei jong nga bad ki association bapher bapher, ki ai katu. Te nadien nangtu pat de nga ïoh ki don hi kiba nga ïoh kine kiba nga thoh ki kot Hindi, te long nga ym da buh jingmut eh hi. Te nga shu hun ba nga lah trei shitom. Nadien nangta pat de nga ïoh pat de sa ka Sangkit Natok Award kaba ha une u snem ba la dep 22, 23. 23, hooid. Na kane ka president jong ngi Droupadi Murmu. Te nga shait ainguh ïa U Blei. Bad ha kajuh ka por ruh nga shait ainguh ïa kine ki department bapher bapher jong ka state jong ngi, mo, kiba ju peit ïa ki kam jong nga, ban bishar ïa ki kam jong nga. Te lada kim ïa peit hi ma ki te kumno nga ngan ïoh kat ka, kat kane ka, kum ong noh ka Sangkit Natak Award. Lada kim ïa peit hi kine kiba dei peit halor. Te nga da ai khublei shisha ïa kine ki department bapher bapher, ngam nang ban ïoh ban mar ba ngam tip hi ruh, mo. Te nga shu kyrmen kumta kein. Ba nga ïoh na ki kein. Ka jingai sngewbha jong ki kein. Te ha kaba khatduh pat de nga shait pyrkhat ba nga ai khublei ruh ïa kane ka art and culture. Kaba ju ai mynsiem ha ïa nga. Ym dei tang ba ngan hikai khynnah ba kin rwai, ba kin shad, ba kan hikai tem, ba ngan hikai ïa ki drama jong ki mo. Hynrei ki da ai lad ïa nga ba ngan leit ai jinghikai ruh sha ki jaka bapher bapher ban pynneh pynsah ïa kaei ïa kine ki khana tang. Kiba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki kwah ban pynneh ban pynsah ïa ki. Te nga shait nga da sngewhun shisha ma ong noh. Naduh ïa ki staff haduh u director ruh, ki ïa don jingsngewbha ïa nga ba ki ïarap bha ïa nga ha baroh ki liang. Te nangta pat de ban ha ka liang ka training pat de ruh ngam ju klet ïa ka jingai mynsiem jong kane ka jong ki nongpynïaid jong ka SSA, nangta jong ka DERT mo, kiba ïa bat ïa kitu ki jingpynïaid ba stad jong ki, kumno noh ba ngin ïoh ba ngin hiang noh. Ka dei, ka dei, ka dei. Nga ong nga sngewnguh nga ai burom ïa kitu ruh namar dei lyngba jong ki jingpynshlur jong ki ïa nga. Ka dei. Nga nang lah, nang lah shisha ban ïaid shaphrang kai. Te haba khatduh khatwai pat de em nga shait pyrkhat ba ki briew kiba na sharik na kiwei ki ri ki state kum ong noh ki ithuh ïa nga dei lyngba ka jingai lad jong ka art and culture ïa nga. Ba nga leit ïalam ïa ki khynnah kylleng kylleng kum ong noh shiphang shatu shiphang shatu kumba ha ki state bapher jong ka ri India hi. Nga leit ïalam ïa ki. Te nga ruh nga sngewsarong kein ba ïoh leit ïalam ïa ki mo. Nga pynshlur ïa ki, nga pynhikai ïa ki ba kin rwai ki jingrwai tynrai, ki jingshad tynrai. Nangta ban pyni ki briew ki tiar put tiar tem tynrai. Nangta khamtam ïa ka riam ka beit. Namar ba lyngba ka riam ka pyrthei ka ithuh. Ka dei. Ïa ngi. Ne phi ong kumno ne? Ka dei, ka dei. Lada ym dei na ka riam, mano ban ithuh ïa phi? Te ïa ka riam eh, nga shu ong ïa ki khynnah. Kynmaw ba ngin pyni ïa lade ba ngi dei sha ka pyrthei ba kan ithuh ïa ngi. Ka dei na ka riam jong ngi. Nga sa hikai ïa ki kumta. Na ka liang jong nga hi, kum ong noh kiei kiei ki jingjop jong nga phi, nga sngew ba ka dei ka jingïatreilang jong ki khun jong nga kiba ju ai ka kti kamon, kti kadiang ïa nga. Kumba ki khynnah jong nga kiba naduh, kum ong naduh u snem 85 nga la pynmih ïa tu ka kaset mo. Ba ki rwai, ki jong Meban, ki jong Benedict, ki jong u Rilang, nangta ki jong u Pynshai, kito mynta ki la ïalong briew lut, ki la ïa pass lut ha kane ka jingput jingtem jong ki. Ki da tip sngi shisha nga da ïalam shano shano ruh ka jinghun. Namar balei, bun sien ngim dei ngim ïaroh ïa ngi tang ïa kaba ngi ïa biang ka jingshad. Ki da ïaroh ïa ka discipline ruh. Ki ong ki pher ki khynnah jong phi. Namar balei, ki don akor. Ha? Te nga sngewhun bha ba dei lyngba jong ki keiñ ba nga sa ïoh ïa kine ki burom, kum ong noh ha kano kano ka sangkit nga tak ruh. Ha kane ka Padma Shri Award ruh, da dei ba kim don ma ki ngam long ei ei. Kaei kaba ki ju ong mo. Lada u nongïalam u long ba skhem bad ba biang, ki nongbud la ki shngaiñ. Bad ki don kata ka jingsngew skhem te. Te nga tharai phi ruh phi long ha kata kajuh ka rukom. Bad kaei kaba kwah ban ai khublei ïa phi ha kane ka por ka long ba nga sngewtynnat bha ïa ka jingïathuh jong phi ba wat hapdeng kine ki jingïoh ïa ki khusnam kiba la bun ngi lah ban ong, hynrei phim ju ong ba kine ki dei beit na ka jingstad ka jong phi hi, hynrei phi ngeit bad phi tip shai ba kine ki wan na U Blei. Mo. Phi ïoh ïa kine kiei kiei. Te ka long shisha kata ka jingai mynsiem bad kata ka khubor kaba kmen ruh ha kane ka por namar ba ka long kaei kaei kaba phi la ïasam da kaba phi buh nuksa na kiei kiei kiba phi la ïoh pdiang lyngba ki jingkyrkhu na U Blei mo. Kane ka kam hikai nangta pat de hooid kum iwei na ki longkmie, ki kam ha ïing ha sem hap ban peit, ki khun ki kti hap ban ai ka bam ka dih ban pynheh pynsan, nangta pat de ka kam hikai, ka kam thoh jingrwai, ka kam ban ïarap ïa ki briew ha kiba bun ki liang. Kumno phi bate ïa ka por jong phi? To ïathuh ïa ngi khyndiat ha kaba ïa kane. Kata te ka shong ha ka mon em. Lada ka don ka mon, ka don ka lynti. Ka don ka lad. Ka don ka lad. Kata kyntien ngan ong ïa phi. Haba don ka mon, hangta ka don ka lad. Bad bun sien pat de ka long ba sngew ba phi long kaban hap ban pan jingïarap na baroh ki liang. Bad da ka jingsngewrit baroh kin ïeit bad ba kin ïarap ïa nga. Na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi kum ka nonghikai. Ngam ju peit shiliang khmat ïano ïano ba ngan ong kito kiba long ngan leit, kito kiba ngam long ban leit. Haba ki pyndon burom ïa nga ba nga ïoh ïa kano kano ka kumno khusnam. Ha. Kato kawei kumba na kane ki jong Bah Rit nangne na Jaïaw, ki khot ïa ki nonghikai, ki ai khusnam, ki khot ïa nga. Nga leit. Ka khot pat de sa kiwei pat de ki paralok, kiba ïeit, kiba ïa sngewtynnat, kiba ju trei lang. Nga leit. Nangta nga leit nga ki khot pat de ïa nga ha seng Jaintia kine ki rangbah jong ka seng Jaintia. Niamtre ki khot ïa nga ha kaba don ryngkat bad uto Bah Sniawbha uto. Kato nga leit. Ha. Nga sngewburom, nga sngew ngam lah te ban siew kylliang ka jingkhot jong ki. Namar balei? Ba ki ïeit ïa nga em ki khot. Ban ba Ki sngewburom ïa kata ka award jong nga em. Te ka khot ka seng Khasi College ruh. Nga leit ba ki pynkup burom. Nga leit nga pdiang namar balei nga sngew ba ki ïeit ïa nga. Ka dei, ka dei. Ha. Nangta ka khot ka AIPC ruh. Nga leit nga shim hi ba ki burom ki ïeit ïa nga. Nangta ka seng Khasi seng Kmie ruh nga leit ki pynkup burom ïa nga. Nga leit nga sngew ïeit nga balei nga ong ba ki burom ïa nga. Kiba bun kiba ngam lah ban ïoh ngan ong ïa phi. Bad kaba sngewtynnat em ngan ïathuh ïa phi ba nga leit ha kane ka 3 tarik. Namar ba une u rangbah dong jong ngi i Bah Kharkrang te. Phi ithuh. Bah M Kharkrang hooid. Bah M Kharkrang. I wan ong ïa nga ha hangne ha ïing i ong peit kane ka jingthoh. Ki longkmie, ki samla, kiba napoh North East ki kwah ban wan ïalam ïa phi, ban ïathuh ïa phi. Sa wan seh 3 tarik hapoh office jong ngi ba ngin pyndon burom ïa phi, nga ong ni ba kata da ma phi, balei phim phah khot ïa nga ha ïing phi u rangbah shnong mo. Dei ma nga kein ban wan ha phi. Kata phi pynithuh ïa nga ïa kita nga ong balei ngan ym wan. Ong hei ka don ka office jong phi. Ïa ong na ka don sajan. Hangte biba na ka i kumto ïa. Te nga ong sajan nan polok. Nga ong ngan wan ba ïathuh ïa ka por. Katno baje. I ong hana wan noh 4 baje. Nga ong to ba ngan wan. Ni nga da sngewburom ba phi khot ïa nga. Ngan da leit shisha. Ki la ïa ap hangta hapoh office. Bad kaba nga da sngewhun eh namar ba i Bah L Hek ruh i dei Pnar. Oh, hooid. Dei. Te nga ruh dei Pnar. I ong nga ruh nga dei u Jowai. Te nga ong nga ruh dei. Te i ong hana ni sngewsarong dei baroh ngut ngi ïoh ïa kane ka award nga hangta nga kyndit thret kein. Namar ba i Bah L Hek mynshuwa i dei i, i la ju long teng u MLA jong ka Art and Culture. I la ju ïarap bha kein ïa ngi ruh ha por ba nga don hapoh Art and Culture. Oh, i dei minister kein? I dei minister ha kato ka por. Em, hooid, minister jong ka Arts and Culture, Art and Culture. Te sngewdon burom bha em. Ba ha kato mynta 3 tarik pat da ïoh, ba ïoh pdiang kajuh. Oh, ïa i ruh la pynkup burom, oh, namar ïoh kato ka khusnam, best minister bakla, hooid, ïoh ïa kato. Ngam da tip hi kata ka jingkmen la jong ka lem da kali. Ïoh kaei. Hooid. Tang ba shu sngewsarong te ba me i ruh ïoh. Ni nga ruh Blei Trai Kynrad kum ha kane ka sngi nga ïoh ban ïadon lang mo. Bad i ni da sngewsarong shisha nga ai khublei ïa i Bah Kharkrang ruh. Nga dei lyngba jong phi ba nga sa ïoh ban wan ïuh ha kane ka office jong phi. Dei ngam ju tip hi ruh shaei ka don kane ka office jong phi. Mo, te i ruh da sngewtynnat ïa ong ba phi dei napoh dong jong ngi, nga kum rangbah shnong, te nga kwah kein ban pynkup burom ïa phi, te nga ong ni khublei shibun bah mo. Te balei ngin ym leit? Kata ba ki khot sngewbha ki briew. Haba da ka jingïeit ki khot ban pyndon burom ïa ngi te ngi dei beit ban leit kein. Nga ong kumta, ngam ju peit barit, ngam ju peit baheh, ngam ju peit bakhraw. Balei ban ñiew shiliang? Balei ñiew shiliang? Ym ju dei. Ka dei shisha kaba phi ong kong, bad ha kane ka por nga kwah ban shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa baroh ki briew kiba don bynta lang naduh i rangbah shnong jong ka Riatsamthiah, nangta pat de i Bah M Kharkrang mo, naduh i minister ba don burom iba bat bynta ïa ka animal husbandry, iba mynshuwa ha kiti ki por i long kum i minister jong ka arts and culture, kumba i kong i la ong, i la ïarap shikatdei eh ha kaban kumno ban ïoh ïa kiti ki lad jingtip lane ki link kiba ki ong mo, ba phin ïoh lad ban mihkhmat ïa ka jylla. Te ka jingai khublei ka long ïa phi baroh kiba don bynta lang ha ka jingim jong i kong ba phi la lah ban pynpoi ïa i kat haduh kane ka kyrdan kaba in ïoh ïa ka khusnam kaba khraw tam hapoh ka ri, kata ka dei ka Padma Shri Award. Hapoh art and culture nei mynta, ha kane ka snem mynta nei, ngi long ngi sngewdon bok bha. Ba ngan ïathuh ïa phi khyndiat balei Bah Paul Lyngdoh. U MLA jong ka, u minister jong ka art and culture. Dei. U la don lypa ka sap kaba U Blei ha u ai u. Kumno ban thaw jingrwai, ban thoh. Ban thoh kot. Ban nang ban rwai ruh. Ban nang ban rwai. Ha. Te bad don ha te ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Balei nga ong kumta? Nga kum ka nonghikai em. Nga kynmaw kein. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat mo. Ngan ym shim ïa ka por jong phi mo, ngan ïathuh khyndiat. Ha ka por ba u Paul dang shong klas 6 lane klas 7. La thoh ïa ka poetry. Ka poetry kaba ïadei bad ka, nga dang ym kynmaw ba u ong ka ri jong ngi ne, tang ba tang u la thoh. Dei. Te ha kata ka por dang ha klas 6 lane 7, pyrkhat ma phi. U Bah Ripil Kyndiah bam kwai ha dwar U Blei. U wan pyllait ïa kata ka kot kaba u thoh mo. Te nga ha mynta em, haba nga peit nga peit ïa u, nga kynmaw ïa ka khmat ba phyrnai jong u dang rit te. Por dang shong klas 7 ka 6. Teng teng nga shong man jaw mat. Ba nga don kata ka mynsiem ha lade te. Ni ong ki khynnah jong ngi ki long haduh kane. Ma. Da sngewhun jrut te. Da sngewhun jrut ba. Balei ba katne u kiew kai. Bad phi tip dei tang u Paul. Ba dang ha ka por ba ngi leit, ha une u snem ba la dep. Ma, sha Gujarat. Te ka program ka long hapoh Porbandar. Te ma ngi Khasi Jaiñtia Garo. Nga ïalam bad Khasi bad Jaiñtia bad ki Garo. Garo te don hi i leader ba ïaleh lang. Phi tip kumno? Bah Paul i wan peit ïa ngi shapoh Porbandar. Kum minister pyrkhat. Ani nga shu kmen te phi ba la kmong noh kata ka jing, ngim nang shu ban ong te ba kata ka jingïeit jong u ïa ngi. Ma, u pyllait por. Tang ba u hap pat de ban leit sha ka meeting pat de imat sha Delhi ne kumno. Um ïoh ban sah miet kein bad ngi. Tang ba kata ka jingkmen jong nga te phi. La wan ai mynsiem te. La wan ai mynsiem. La ïoh ban ïathuh te ki para ba ïa wan to ki group leader. U minister jong ngi ruh u wan peit ïa ngi. Dei sngew. Ayu ha mo. Te ki khynnah ki ong, oi kong ngi i Bah Paul. Te katno ka jingkmen. Ka dei. Mo. Te nga da sngewhun shisha phi. Namar balei ba kumta kein haba ngi ïoh ki nongïalam kiba pyni ka jingsngew jong ki ïa ngi, ka mynsiem ka nang kwah te ban trei shitom. Khamtam ka mynsiem kyrshan mo. Kata ka la long beit ka jingkyrshan kaba i Bah Paul i la. Kyrshan i la leh kein. I la wan khnang la i don bynta wat la i hap ban leit sha kata ka jingïalang ruh tang ba long ka jingti kaba dei ban ïaid beit beit tang ba i la pynbeit shuwa sha ka lynti kaban wan ai mynsiem ïa phi. Te nga ngam ju klet phi. Ïa u Paul te kata kein. Nga da sngewtynnat shisha. Te teng teng ne nga ba nga peit peit ïa ki kam jong u em nga kynmaw naduh por ba kumta kein mo ba dei u khynnah uba minot uba don kata ka jingkitkhlieh. Nga da sngewhun shisha ba un da long shisha uta u nongïalam kein. Te nga shu ong to U Blei un ïalam lynti hi ïa u mo. Ba un biang ba un dup bit nangta pat de sa kawei pat de ruh ka long. Ki jingrwai jong u te nga sngewtynnat palat. To ko khun u Hynñiewtrep. Kato kawei ne leit kaba da ai mynsiem ma te. Phin nga ba nga shu leit ai training kylleng kylleng ki district mo, hangne hapoh Ri Khasi Ri Jaiñtia. Ba nang suda te ban rwai to ko khun u Hynñiewtrep. Ka long ka shu wan myllung te ko khun u Hynñiewtrep katba ka sngi kam pat sep. Ani kaba da sngew kaba pynshongdor kumno kumno ruh nang te. Nga ong ngai lade nga shna jingrwai ruh nga da pyrkhat ïa ki kyntien ki long de ba jylliew bha. Ki jingrwai kein. Phi, nga mut ban kylli kumne, ïa ki jingrwai jong phi, phi shait upload ha ki YouTube ne, phi ai beit tang hapoh All India Radio ne? Ni ngam don por te phi ban leh kitu kitu. Em ïoh phi la ong ïa ki khynnah mo? Em nga tip ïa ki khynnah la jong pat de ki ïaleh te ngam tip. Da lade te ngam ju don por la dep hi nga to la dep. Da nga donkam pat de nga leit beit hi sha All India Radio, nga tu ka cassette te ba leh mynta mynta sa ai lem eh. Kumta hi kein namar ba ki shaniah pat de ki ai, da dep pat de sa leit ai noh, lei lei kein. To ngin poi sha ka bynta kaba ngi kwah ban tip pat ha kaba dei bad ka khusnam jong phi. Hooid ngi la tip mo ba phi la ïoh ïa ki khusnam bapher bapher. Tangba ka Padma Shri ka dang dei ka sien kaba nyngkong. Hooid. Te hato ka por phi sngew kumno, kaei kaba pynsngew ïa phi napoh mar ïa tip ba phi phin ïoh ïa kane ka khusnam Padma Shri? Mar ïa tip em, te nga ka jingmlien jong nga hi kaba nga da ïoh i barit tam ruh. Ngi ai ngu, mi u nongthaw. Te mar ïa tip te nga ong ko Blei, nga long u bakhraw. Kiei kiei baroh khoit ki jingai ïa nga ki dei lyngba ki jingai sngewbha ki jong me. Nga kmen kein. Bad nga sngewhun shisha ba nga la trei shitom. Bad ha kawei ka liang pat de ruh nga sngew ba U Blei Trai Kynrad u ai bor ai buit ha kito ki nongpeit kein kiba dei ban peit ïa nga ba ngan ïoh ïa kato ka khusnam. U dei u nongpynïaid tang ma u hi em. Te shu da kim peit hi ma ki te kumno ngan ïoh. Da kim peit hi ki kum ong noh ki director ne ki ong noh ki nonglam khmat kein, ki nonglam khmat, ki ban pynbit pynbiang, ki nonglam khmat, ki nongpynbit pynbiang ïa kane ka award ba ngan ïoh te. Shano ngan ïoh, nga ai khublei ïa kito kein. Nga tau Blei un nang kyrkhu kumba ki isynei ïa nga ha nga ba ngam poi pyrkhat. Tang nga ïa ki ruh ngam tip hi ki naei naei mo. Te ngan ai khublei kein ïa kito ki office baroh khoit kiba long kiba don jingsngew ïa nga kein bad kiba peit ïa ka kam jong nga ba ngan ïoh ïa kane ka award. Nga da ai khublei lut ïa baroh, nga da sngewhun shisha ba ki ïa ai kti lang kein na bynta ba ngan ïoh ïa kane ka Padma Shri Award. Bad ha kajuh ka por ngi kitbok kitrwiang ïa phi ruh ba phin nang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, ba phin nang sei ïa kita ki, nong kumno, ki jingmut jingpyrkhat kiba jylliew lyngba ki jingthoh poetry bad lyngba ki jingrwai ki jong phi. Khnang ba kine ki briew hapoh ka jylla jong ngi kin ïoh ban sngap ïa ki jingrwai kiba phi thoh, ki jingrwai kiba bang bad kiba sngewthiang, bad ki kyntien kiba jylliew kiba ngi haba ngi puson teng teng ngim sngew lah ban mutdur. Bad lyngba ka jingkitbok kitrwiang ba phin nang ïoh shuh shuh ïa kata ka met kaba koit ba khiah, ba phin nang lah shuh shuh ban ïaisap ïa kine kiei kiei ki sap ki phong kiba phi la don, bad ka jingsngewtynnat jong phi ngi lah ban ong kumba ngi la ïakren mynne sha ki samla jong kane ka jylla jong ngi mo. Wat hapdeng kine kiei kiei baroh nga kwah ban phai pat sha ka ïing ka sem. Hato ki khun jong phi pat, hato ki don ne em ïa kane kajuh kata ka interest kaba ki ong da ka ktien phareng, kata ka jingsngewtynnat ban thoh jingrwai, ban thoh poetry lane ban leh kiwei kiwei pat ki kam kiba phi leh, ne ki don la ka jong ka jingsngewtynnat ne? Te nga nang ong ïa phi mynne ba dei lyngba ka jingai kti ki khun jong nga ki ïarap ïa nga man ka diang nga nang lah ban kiew kumne kein. Te ki ïa don hi ka sap, tang ba ki bapli ki ïa bun kam bha, ba ki ïa trei la ki jong ki jong ki kam te mo. Te hynrei kiba ïa don sap bha ki khun jong nga lei lei. Long ha teng teng haba nga ngam ïoh ïa ki kyntien, nga tang shu kylli na ki. Kawei ka ong ap, katba na kylli sa na kawei ka ong ka dei kumta. Kumta kein ki ïarap ïa nga. Sngewtynnat namar ba phi ruh phi don ïa ki khun kiba stad bad shemphang bad kiba, nong kumno, kiba kham ngam jylliew ha shuwa ban pashat ïa kino kino ki kyntien mo, ki da pyrkhat janai. Te ka long shisha ka jingkyrkhu namar phi don ïa ki briew ha syndah jong phi kiba kyrshan ïa phi na baroh ki liang. Te ka long shisha kaei kaei ba sngewtynnat bad nga tharai ba ngi hi kum ki briew mo, namar ba haba ngi angnud ïa kano kano ka longïing, ngi shait kwah beit ba ka longïing kan long ka longïing kaba sngewtynnat, kaba suk ba saiñ bad ba dap tang da ki jingkmen. Bad kawei ka long ban don kata ka jingsngewthuh jingmut. Ka jingsngewthuh jingmut ka dei kawei. Kata ka dei ka jingshisha kaba phi ong phi. Ngan shu ong ïa phi khyndiat. Ngi ïa shong shipara, iwei hangne ha Riatsamthiah, iwei ha Laban, iwei hapoh Sunny Hill. Hynrei ngi la don ino ino i kam ba ngin ïaleh ruh. Te ka mut ngi la ïa phone namar mynta suk bha ba ka don ka phone. Ba don ka phone. Ka don ka phone. Ngi suk te phi. Bad ki ruh kumta ki ju ong nga, nang nga leit shano shano ki ong, khie leit da wanrah burom ha. Kumta. Ka jingkitbok. Ngi ïa kitbok kirwiang ïa phi haduh phi khun ruh khun daiñ ruh kumta beit. Long ki ai mynsiem te kim ju ong kum ong ki briew. Phi leit shato te ba shit kumta kumta. Long kam don ka jingpyntieng. Em, ju don. Baroh khoit nga na phone ïa ki nga ong, nga la don shata ki ong ta te ïa enjoy bha shato. Long ki ai mynsiem beit te kim ju ong kein ba phin. Ïa ki ïa kmen lang beit. Mynta ne lei ba nga ïoh ïa kane ka Padma Shri Award. Ni ki ïa kmen shisha ki bapli. Te ka la long ka burom bakhraw to phi ïa ka jylla ruh la long kumta em. Te ngam sngewthuh shuh ban ong kumno kumno ruh nga shu ong beit ni bapli ki khun ki la ïa ai mynsiem ïa te mo man ka por. Ki hynmen jong nga, ki para jong nga ruh kumta hi. Te nga kyrmen ba kumba na ka liang ki tnat treikam jong ka sorkar bapher bapher ki la don lang bad phi. Ki nang ïa bteng hi ruh ban knieh ïa ki lad jingïarap bad kita ki lad ki bynta ba kin ai lad ïa phi ba phin lah ban mihkhmat sa shisien ïa ka ri. Wat hapdeng kane ka rta ruh nga itynnad ïa ka jinglong angnud jong phi, ïa ka jinglong shlur jong phi ban ym tieng. Lada phi sngew ba phi la don hapdeng kata ka rta ka jingnoh jong ka met ruh mo. Hynrei phim pat ïoh ïa kita. Phi ïai bud beit, phi ïai beh sha pyrshah jong kata ka dak ba phin nang ïai leh ïa ki kam kiba phi sngewtynnat. Te ha kane ka por ka long shisha kata ka nuksa kaba biang ne kiba biang tam lada ngi dei ki khynnah ne ngi dei ki samla ne ngi dei ki rangbah ne ngi dei ki tymmen ruh hynrei kaei kaba ngi don ha mynsiem ngi dei ban leh ïa kata bad pyndep ruh mo. Te khublei shibun namar ba ka long shisha ka jingkmen ïa ngi ba ngi ïoh ban ïakren. Kata ka dei, ni nga da sngewtynnat ba ïoh ban ïakren bad phi mynta ka sngi kumne em. Long la kynmaw te kita ki por kiba la leit. Kiba nga la klet ruh mynta kynmaw lut te kita ki por. Nata ka daw ngam kwah than ban pressure ïa phi namar ba nga sngewthuh ka jingïaid lynti ka long kaba jrong bha. Nata ka daw kin don hi ki khet ïoh lehse kiba phim lah shuh ban kynmaw ïa ka tarik bad u bnai hynrei phi dang kynmaw ïa u snem. Bad nga ai khublei ïa phi namar ba ki jingïasam jong phi ki long shisha kiba kit jingmut bad kiba ai mynsiem ïa ki paralok jong ngi ha kane ka por kiba peit. To ka bynta kaba khatduh ngin pynkut ha kane ka por mo namar ba nga kwah ba phi phin ai khyndiat khynsoit ïa i kyntien kyntu kynpham lane ki kyntien ai mynsiem ïa baroh ngan ym ong ïa ki samla khynnah ki rangbah ki tymmen bad nga kwah ba phin pashat ïa baroh kaei kaba phi don ban ong hapdeng jong ki paralok jong ngi ha kane ka por. Ha ka jingangnud jong nga hi kumba ong noh mo. Haba ki trei ki khynnah samla ruh ha kane ka por mynta ki trei kano kano ka kam ki dei ban trei janai bad dei ban don ka bor sngewthuh na lade. Namar ki lad kiba nabar ki bun bah kiba pynartatien ïa ki. Hynrei ka jaitbynriew jong ngi hi ka dei ban ïaid shaphrang ba ka dei ban ong da kumno kumno ruh ngi ngim dei ban kynran dien. Mo te ym dei ban shu ong ba ngim dei ban kynran dien khlem pynshitom lade khlem khreh kot khlem khreh sla shu kren bieit kum ong noh mo ka bym lah long em. Hynrei nga te nga sngew ka jingsngew jong nga hi nga ong pule bha ïa ka English ruh. Namar ka English ka dei ka jingim jong phi. Kam dei kata? Khasi ngi dei ban nang. Dei ban nang bha ïa ka Khasi ruh. Ka Hindi ruh ngi dei ban nang bha. Namar balei? Ba ngin ym shah pynbieit ïa kiwei ngin da leit shabar. Ngi dei ban nang da lade kin ong oh tu nang ho. Hooid. Wat lehkai kitu ki nang. Namar balei? Ba kim nud kein haba ngi nang te. Ka dei, ka dei. Te nga sngew ba ki dei ban long kynrad ha baroh ki ktien te kine ki khynnah samla jong ngi. Kim dei ban ong tang ba ngi la nang phareng ngin shu kum ong noh ngin shu patied beit katba mon em. Dei ki dei ban pyrkhat pat de kein. Bad kim dei ban pyrkhat pat de tang ïa lade ruh. Ki dei ban pyrkhat de kumno ka lawei jong ka jaitbynriew. Mo kan long. Kumba shu ong noh ïa ka ktien Hindi ruh phi. Ki khynnah kiba pli kiba leit sha NEHU. Kiba la bun bha mynta ki Khasi. Kiba leit pule Hindi NEHU. Te kin shu ong ba ym donkam ïa ka Hindi te ka long ba pynduh mynsiem em ïa ki. Nai ai mynsiem ïa ki ruh. Mo ai mynsiem ïa ki ruh ba kin pule kin pyndep. Namar balei? Ba ngi donkam te, ngi dei ki nong India te. Te da phim pyndonkam hangne ruh, ai kin pyndonkam shabar kein. Namar tang hangne te ym lah hi ban ïoh ïa ka kam kaba biang. Kin da leit bad shabar kin nang ne. Ba kin dup ïa thoh, kin dup ïa pule. Ki ruh kin long kynrad ha ka shnong jong kito. Haba ki tip te, haba ki nang te, kumno kin ym long kynrad ha ka shnong jong ki. Kumba kito ki dkhar ki wan shane, ki wan long kynrad, te ngi ruh ngin ïoh leit long kynrad lem kein ha ka shnong jong ki. Lei ngin shu long tang kito mo. Te ne ki dei ban ïa ailad kine khynnah samla ruh. Ha ka jingsngew jong nga kein, ailad ïa ki ba kin nang ha baroh kaei kaba ki donkam ban leh, ïa kin leh, wat pynduh mynsiem. Nga sngew kumta. Na phi, phi sngew kumno? Ka dei em, ka dei, khublei shibun namar ki. Khamtam kum phi mo iwei na ki longkmie iba la pyndep ïa shibun ki kam kiba ngi lah ban ong ba lada ngi nujor, lada ngi ñiew ïa kita ki kam, ngim lah shuh ban ong kumno, ngim lah shuh ban pynïapher, ngim lah shuh ban ong ba phi khlem leh ei ei, hynrei phi la synñiang shikatdei eh na ka bynta ka imlang ka sahlang bad ruh na ka bynta ka jylla ha kaba phi la ïaleh kumno ban pynphriang ïa ka khubor ha kaba dei ba kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi lem bad ki tiar tem tiar put. Namar ba kumba nga ju ong hi na ka por sha ka por ba ka jylla jong ngi ka long ka jylla kaba riewspah da kita ki briew kiba don ïa ki sap ki phong kiba lada ka long ha ka tem ka put, ka rwai ka siaw, ha ka shad ka masti. Te nga tharai kane ka jingïakren jong ngi ka long shisha ka jingïakren kaba sngewtynnat eh bad kaba ai mynsiem ruh ha kajuh ka por ïa ki paralok kiba peit. Te khublei shibun. Em, nga dang don sa khyndiat iba ngan ïathuh ïa phi na bynta khynnah samla mynta ba phi ong mo. Sa kawei ngan ong, ka long em. Sa khyndiat. Hooid, ta, ta. Namar balei nga peit bha ba ki khynnah ïa kine ki khana tang kiba jrong ba jrong. Ki jaituh ban pule, ki ong jrong palat. Kum ïa ka khana tang jong Lorndi. Kum ïa ka khana tang jong ka Pah Syntiew. Ka dei. Kum ïa ka khana tang u Lum Sohpet Bneng, u Lum Diengiei. Nangta kine ki khana tang ki wah mo. Ki jrong palat, ki ong ngim ju tip hi ruh ba ki don kita kita, thait ban pule ba jrong. Te phi tip nga kumno, ha ka por ba nga leit thoh shapoh Agra, te u sir u ong ïa nga, u ong, nane kine khynnah ban pule ïa ka Ramayana, ban pule ïa ka Mahabharata. Ki jaituh, te nga ong ka jrong palat de sir. Te nga ong, phin sngap sir, ma ngan ai jingmut nga khyndiat, u ong. Te ong, nga ong thoh noh ha ka dur jong ka poetry. Shim tang ki point, ki point kiba sngewtynnat ba kin tip lang baroh kawei pat de. Ka dei. Jingïathuh kane. Te kata ruh ka lah ban long. Te hadien nangta pat de nga ruh nga thoh kein ka poetry. Na Rympei u Hynñiewtrep. Kata ka kot nga ai kyrteng. Kawei pat de kaba kin share leh drama namar ha ka Kala Utsav man ba pyni to ki drama ki khynnah skul, pyni beit Kwai Tympew, Kwai Tympew beit. Te nga thoh noh da ka kot ban ïaleh sha kine ki, kumno ban preserve te ïa ki khana tang jong ka ri jong ngi. Te nga thoh noh ha i dur drama ka tok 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 tok. Ba kin ïoh ban ïaleh drama. Te nangta bad ka jingshai ki kynthei. Nga translate artat ha ka Jaiñtia pat de, i chi ki kynthei kane. Kita ki kot. Te artylli ki kot ka la shim ka Board of Education ba kin buh hapoh ki library. Te mynta kito ruh ki bun bun ba hap ban shon ki ba kin ïoh ban rah baroh ki district. Te nga da sngewtynnat hi imat shisien ba ki ïaid kumto ka mut ki khynnah ki ïa sngewtynnat ban ïa pule. Namar kam jrong te. Ha ka jaka ba phin thoh san page te poetry te tang shi page te. Ka dei, ha. Ka la kynthup lang pat de baroh katu kaba don hangto. Te nga leh kumta. Te imat kan biang hi. Okay. To khublei shibun namar kiei kiei kiba phi la ïasam ha kane ka por, ka long shisha ka jingsngewkmen ïa ngi namar ba ngi la ïoh ïa kane ka lad ban lymthup na kiei kiba phi la synñiang kumba nga la ong mynne mo. Te nga tharai ka por kam shah shuh ïa ngi ba ngin bteng namar ba ka la nang ïaid. Te nga ai khublei ïa phi kong, nga ai khublei ïa ka por ba kordor jong phi bad kajuh ka por kumba nga la ong mynne nga kit pok kit rwiang ba phin nang ïoh ïa ka met kaba shai ba khlaiñ bad ki paralok ki jong ngi ba peit ïa kane ka video ruh kin ïoh ïa kata ka jingmyntoi khyndiat khynsoit ha ka ba ïadei bad kaei kaba phi la ïasam ha kane ka por. Te paralok, lyngba kane ka jingïakren kaba lyngkot ha kane ka por bad i Kong Silbi Passah iba long i Padma Shri Awardee, ngi la poi sha kaba kut jong kane ka program Ki Saw Aïom Ki Por, bad kat haduh ba ngin ïashem pat ha kawei pat ka program, ngi ai khublei ïa ka por bakhor jong phi baroh sa shisien. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ruh.